Kitrai khando jong government LP school kabadan hamalangut East Kasil district lepan pau bakindang peteng biang ya kecing khang talai kate Islam a jing kai jing nang jing start hadian bak jikren bak di ai jong katnan puli ke East Kasil kam syam lolong satya ka basiso kat kum ka sekolah bak kitrai khando blai soi nadu usnem sajak nai spa anyo puriu kabalong ka senam balas dang seng ya kate Islam mai kai puli kalong bak bor katnat puli puthi kinthung kam ya kit khot long yeng ki bade kitrai khando handai katnat kam syam la penur long satya kumta hak jikadu bat ka di ai ha office tekam hasilong kate kecing kendo kam syam la siso bat kumta kila berngem ban peteng ya kecing khang tala bat lada katnat kan rano ya kate ka silem shawai pan kamper satya tang ba kitra jaka kin om sha shu ban ple da lele ru em ha kate ka jaka namat kecing bom buram katnat ya ka sekolah blai soi Jingkhang ya ka school mau lengun ngilai keren mana ngilai poi si kejing keren ka ba ngim takla ban penbet na kadaw ba kalong ba na kalian ka office ong ban pha shwai ki mat jing keren ki bang keren mana ban pha shwai sha ki bahlor ki he jong ka department te na kalian jungi ni ngin takla ban plim ta school na kadaw ba ngin hap up ya kata ka jubab bang nyo na ko ka hak man hoi ila bu ya ka option mana hane likely ki option kalong ba ban thung no shwai ha kinu ki department ya ki try ki jaka na ketika school lane ban thung no ya ha contract basis ne hai inu benta khnang bangin la ban plino at school hoi ngila don ke ya perkat sani bhana leng ying ban plino at school ri haduk menta ngimla ban plino na kalian ka office jong i di mana imishimla ai ka assurance ba onle ban thung hai inu benta ri haduk menta ilong snap jar te ngi ngin jai up ya kata ka report hadin bangi leyo ka report ngin saya perkat sani biang bat ka office te kumbang elekren mana ka jingkren kalong ka ba sumutran ka ya bet henry kalong ba tangba kalong ba ngimyo insurance ba kin tap hakin no department te na ta ka ba ngi in hap up shwa shi kawai ka kamat ngilabu ka long ka ba lada himla ya ban thung yi hai ya kam na kite try jaka ngi na kalang ka yingi kerpat ba to ra no school shikiwi jaka ngim don ban ong e te ngi kerpat na kalang ka ki bahlor jong IDI ba kin le kham kloi ya ka ne ban kin ai ka insurance singi ba khnang ba ngin la ban prino khnang ba kina school kinam du ya ka lat kaunti ka ban pule ha ka te school kumbalong ta ngila smus ai shibun iki nomor ki hab ban pule habar ne tai nomor ba ka breng kom dai biang te ni na kalian ka yeng la perkhat ha tang ba ngi kwa tang in tai we la ki ai insurance ba ngin thung kam ya ki trajika ngi na kalian ki ngi kloi ban plino ya ka school hai lui por ba phila dep ai ka insurance singi hanai lada phi ai tang insurance bat kum tang insurance ba phimle ya kam pat te ngi ngin sai pet biang ha ki we ki por pat te tang ki nga pha kam se sha ki bahlor jong IDI jong ka education department ba kin sno bha ban le kham kloi kat bala khnang ba ki khna kinam du ai ya ka jing pule